Ha kawei ka jingjia accident, kawei ka kali I-20, kaba don ïa u registration number AS17F2025, ba la shong da ki nongjngohkai pyrthei na Assam, ka la kylla khongpong ha Mawkdok, katba ki dang wan phai na Sohra. Ha katei ka jingjia, arngut ki briew kiba shong hapoh katei ka kali ki la mynsaw. Na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, bad ka Kong Ampareen Lyngdoh, Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla, katba ki dang wan phai na Sohra, ki la ïakynduh ïa katei ka jingjia accident bad sangeh ha katei ka jaka ban ïarap ïa kitei kiba mynsaw ha katei ka jingkylla kali. Na ka liang ki doktor kiba ïaid ryngkat bad u Myntri Rangbah, ki la ai ka jingïarap ba kyrkieh ïa kitei kiba mynsaw bad la pynkit noh da ka ambulance sha jaka sumar. Don't talk to him. आप जाओ, आ जाओ, आ जाओ। कहाँ से आए आप? असम से। Do you have doctor, some medicine do you have? One 108. Oh, doctor, yeah, the team is there. My doctor. Your team. सिर में लगा कहीं? सिर में लगा? He's my doctor. सीधा देखो। He's my doctor. नाम क्या है आपका? नाम क्या बोला था? Alex? You can ask the 108 been called and police also been called. So that they can get the traffic को regular करो, major traffic. কেনেকা পৰিছে আপুনি? Yes, Mister Tapon. টোপনি আহিছিলে নেকি আপোনাৰ? Any injury? He's asking me any injury, कोई दर्द, कुछ नहीं है ना? नहीं, नहीं, नहीं। আচ্ছা, তেতিয়া আপুনি যেতিয়া গাড়ী চলাই আছিলে, তেতিয়া মানে আপোনাৰ মূৰ ঘূৰাইছে? তেতিয়া ঘপকে মূৰ ঘূৰাই গ'ল, তাৰপিছত মই ব্ৰেকটো মাৰিছোঁ ন, তাৰপিছত মই চাওঁ গাড়ীটো একদম পুৰা পাল্টি গৈছে। কিমানজন আছিল আপোনাৰ ঘৰৰ গাড়ীত? মাথা চাথা ক'তো লগা নাই ন? নাই, নাই। মাথা আছে। This is the ambulance that is কোনফালে গৈ আছে আপুনি? গৈছিলোঁ, এতিয়া গৈ আছোঁ শ্বিলং ফালে। মেডিচিন শ্বিলং ফালে এটা যাব, চিভিল হস্পিটেল এবাৰ সোমাব, হা? সোমাই কিনি এবাৰ সেইটো কৰিব। ইমাৰ্জেঞ্চি ডিপাৰ্টমেণ্ট সোমাব। ঠিক আছে? এবাৰ check up, check up. The basic, just, I mean, for your अपने सेफ्टी के लिए ना, ये तो सेफ्टी के लिए कर लो। I think you should relax, brother. He was, it seems when he was driving, suddenly he had dizziness. Dizziness. ছায়া মে বেঠো থোড়া, অলপ ছায়াত বহি যোৱা, একো নহয়, হা? বটলটো লৈ লোৱা, পানীটো অলপ খাই থাকিবা। ঠিক আছে? একো হোৱা নাই, একদম বাচিলে আৰু, ন? Thank you so much. ये इसके लिए भी बुला दिया ना, इसके लिए।